Kajingtha na katanat District Council Affairs ka Sarkar Jila ka Laipo Tarik Kuala Lumpur Arjar Pusan Shaki District Election Officer Haki District Baper ki SDO Haki Subdivision bat ki Returning Officer Haki District ban hukum ye kinong ilam sinong lani ki dorbar sinong ban sya penlong ye ki jelang pai ba lani public meeting ya baro ki kertong na kiseng san hima kentup i balai khun klemseng namar ka jingtho no Joint Secretary ka Voice of the People Party u Dr. Ricky Eje Singkon ubadeiru MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency kalapen long i kisan senjuk ki bor nong sensyar senong ban lum ka ji kendo ha ka janmiet ka laipuai tri kulalung kot arjar san kuman syukudo ba katanat District Council Affairs kalong bah katay ka jingtha ba kalong na kabenta bernonra ka ru company ay kabakhoy bat kabashay ki election district council arjar pusan bat kani ka jingtha kalami hadian bau Dr. Ricky menha ka arpratrik kulalungkot arjar arpusan shaw commissioner and secretary katra DCA hakabay day bat ki jingpan jingbet ban penlong jelang ni jingyala pai ba Shushu nolor katay ka jingtha kalami sakaway ka jingtha ka lifeway trik kulalungkot arjar pusan hakaba katanat district council affairs kalong bakirang ba snong lani dorbar snong kibalarai ban sya penlong tangki common platform nak benta ki jelang pai ba nak benta ki kertong na ki sengsan hima ni kertong klemseng ru kila banle kumta nakaliang ba banteli nari convener kesan senjuk ulong bakirang ba snong ki kersyan ye karai ka maulai tang dorbar ulong bakirang ba snong ki kham i jaben riu bat ka sarkar ka tip bahai kata henrei ban pha hukum hi kami hab bat kalong ka bas ngsi namar kirang ba snong kitip bat kim sha liang yanuru da ka jing so long shim khia ke e ba mi ha ki kot khubor te nila yalum kerki ha ni kasni menen kasni hadin ka mi kot khubor kum to nila ya kontak tang para lama sinong kini ki sunjo bat ni snow day ban ya tip khambnya ya ke e ba laja kum ta ha ni kasni bangyo ban ya selok hadian mengitip nak kalian jong ka maulai tahun dorbar ki jing sedang jong ki baro wang nisim na kawai ka jingmut pat balai ba ka haban mi hadu ban li aish ya kata ka city ban direct lani ban hukum ki dorbar snong ban ai jingbit ba ya kita ban pelong public meeting ngim dan kanu ka jing kentho ya kanu ka political party ne ki henrei ngi kran be thik tang ya ni ngim dan ke jing sha liang kum ki nong sen sha snong ngim dei ki ba sha liang ladang ngi sha ngin hab ya sha lot ya barok ki political party kat ki badon lani ladang ngi sha ngim dei ban sha ya kan no political party kum tangi yang ha kan nong rem ka ba ngim long bias ya kan ka political party te kum ta hadin bangi i kot khubor kum to ke jing tho ke city na ka liang jong secretary jong ka BPP siapa ka siau commissioner secretary jong ka DCA ban kentu ya lani ban hukum ya ki dorbar senong ba ken ai ki jingbet ban pelong ya ki public meeting kamdon kanu ka ba kam judon menu ka sin ka ba hab ban kentu ngila penyat election lada ngakren ya ladi tangkum urang ba senong marwai ngalabat ya kan ka kam la khandai snem bat shua katang la tre kum secretary bat kiwi bat kumjuro kiwi ki pararang basnong ki balai tre ki babun ngilai tre ha kata ki snam ki babun bat ngila dan bat kampat judon kasin ke ban ong ban hab ban ai da hukum yang ni bangin ai jingbet ban pelong jelang ban ni tip ya kata ka democratic rights ki jong ki nong election lani kita ki kersong ki de ban yo bat tang men hi janmiet ke we ni kita hi ke political party ke lawan klem da penslam tang hapo san minit lala ban ai kata permission ban pelong meeting henry kasngo pendu lani ke pen herman sim lada ngiru ni dei we kita ki bangi train ka jaj merem dei tang kita ki ba it jaj merem ngiling kham ba bat ka sarkar ka tip kham ba yang ni ban ba tip ki we lada ngi ngilakit ya ka kam ka ba mdan jik siu mdan jik siu ngi la ya ka tu la dai phai dien tang ki sausnam ki balalek sansnam ki balalek ya ka por covid kamdan ko wi ga dorbar snong ka banyo ya kanu ka lani ka ban shim kanu ka la jingarap da ka pisa wat haba ka sarkar ka truaro ring ya train ke bormet la jong ban ni penmi hi na ki fon snong jongi ban ni tre bat shim dan manu ba direct ingi bat ka sarkar ka lakhat ning kong ingi ring sungsi ban ong ba kani ngi so diaw
personally ngim don kono ka jingkan to yanu rai habami kum kini ki ngi i ba kalong ba ka plelenti syabar ya banyo ban kan tho shu ya kini ki bor snong bat ngan shu ong e pi hang ni balada layap ki bor snong layap ki dor bar snong ajat pen ko layap ngaju ong kini kentin ba the last wall of defense jong kajat ben rio kati ki dor bar snong dan ki political parties dan government ka bala ban tre ban te lakam ya ka ribet ke jaj ben rio na jingwan kerslep lada pim tre lang bat ka dor bar snong te kumta la dang ngi sha kren tador la ngi sha kren matyong la ngi sha kaung kti kalong ka ba ngi smo yam rem ban perkhat te kumta ngi smo ban kentu ye kini ki rangba ba pen mi kini kentien ba kin ai ki jing pen sha ba kham tam ero ba pin kham kiar na ka ba kan tho namar ngi rung ngi don ka ju ka men sim ni trei na kumta ka jaj ben rio bat ngi kwa ru ban pen ma ban ken ti yo la ki jong kat ni ngi trei ngim kwa bor ngim jupan bor ka sarkar ka diskonsil ka i kata ba ka kwa ngi ban ai kata ka bor rei ngim chin dawa si sin ro kampat judon ka ba ngin lei ban dawa ka bor na ka sarkar lani napo ka diskonsil nani na ka himar rei kini ki bor ki tip ya ka jingdan kam ban pen kup bor ya ki dor bar snong kumta nga sngo hakani ka por da ka mansim ka bas sngo khia ngilai persang ban khot jingilang jing sha ka ba kham he ngilai kran bat ba rabor bla ro rei namar ba ka jing bom lai ban don kat mai i te rei ngin dang ye peteng biang la da ka ke idon kam ngi bangin yelum lang para orang ba snong sa ka we ka lumpung ko ba kham he ngin le kumta rei ya ka ba mentang shwa ni sngo bang idon ka jing khia bat ka we ka bang ikran sha ni ngi don halendet jong kamulai tang dorbar ngi kini ki san sinjuk hakani ka kunhun ngi don ban kersan nang namar haba pikta e kawai ka dorbar pikta lang ngi yeng bat ngi snow thu hiro hadin mangilayo ka jing pensai khamtam ni sekretari jong kamulai tang dorbar ba marku bala pensai ba kam simdan kono ka jing penbor lani ka jing le bor hakabai dei bat kita ki jing pelong ya kata common platform tengi su thu shai ba kam don kumta ngi ai ke jing kersan ke bapura ya kam mulai tang dorbar bat nangi sakman ro ni kentu ke sarkar ke tip khambang ni lai trei bat ka keju ke sarkar ni lai trei menta nadu ke por covid nga ong biang hadu kini ki sengi ha ke bai dei bat kinu ki jing don kam ki jongka ni don lang ni trei lang bat lada kanu ka kunhun kawan biang lanu kanu political party kanuan hakabor hakisnam ki banwan ni kum kinong kit kam sinong kum ka dorbar sinong ngindan lang hakti kejat binetrei banikit lang ngrela dangilai dan pa ka jing ya thuddaw lani ka jing ya kadukti hatu ngila mo banikan tiyo kejat pare manu ban yo jing mentoi na kani ka jing ya pat yo pelajun kata ka message lani ka kubor ka bangakwa ban penpa ba to ngin ya tingkan ya ke kitin ke seli ke jungi ni dan la ka jong ka benta kumnu ban kentiu ya ka jaj ban re kumnu bangin ya ra iwe kumnu ba ngin la si sha ban pelong ya ke jaj ban re ke jungi ka bangin ya te som ke jaj ban re ke bangin dang don tang ba khat san khat nyu la dang ni khen kum upa nyu trep la dang ni dang ya phariasa bat ni ya pat pen para mangi tang na ka benta ki kam election hang nu mi bu ya ke jaj ban re kata ka long ke jingkeli nama bangi ki dorbar sunong lani ki rangba sunong dei ki balak pen ku bor ni nang ba ka schedule bar kata ka bor ka bangi yo menta kam dei ka bor ka bangi yo tang na ka state government rei ni snong thu ba ka bor jong rangba sunong kawan na ka schedule bat na ka constitution jong kari India te ngila ban ong bangi long ki constitutional head la ha ki sunong ki jong ni so thu ya kata ka bor te bat niat bat ngim kwa hero ban pen paula ni ban so sarong bangidan kata ka bor barbor ni takadaw ni kwa ban ya trei lang ban ya yat lang bat ban kentiu lang marway nginum la ban kentiu kum makalong ka kum ka jat ban riw jong ni dan kami ban ya trei ban ya kentiu iwe kum tangi don kam ro
bani ra lang la kat bat ka jing to ukti la ni ka jing kawang kti kan mau bar kan no ra kan no ka jing ba ha ka imlang sa lang la da phi kawang kti kan mau wa ka kti jong phi ko bet to ka kti pai ko ma ong e phi dei bangi kwa bani ka do ukti la ni bani kawang kti la ni ban ya lempat ka jing mot ngi de kirang ba snong ni dei ki brio ki ba brio ha ba ujiet rang ba snong ujiet ba ujiet yu ba khna la ni bo samla ni barang ba ujiet yu brio u balayar ke jemut jemperkat ni baro ang ni kum kirang ba snong ngim dei kum tak ma chu ya banyalik kan bas haba pilong ram snong mjudan manu balik kan bas kum makan bas be election ini ki brio ki pet hi de la dia bar hakadar bar pa ba ki brio ki jet na ki khmat bang ba kalong ka ke very unhealthy ngala ba no but ngim wa shu hiru bakal nong repeat kum ni la ni kan mi biang nang ni syakmat marba ngir wi dan ban kan tiwi ke jaj ban hala ka jong ka jeli but kiru ni pe yaki dei bang hab ladang ni akran le ni kmi den ti shibon ni ke ha jing shana ki ni kmi ti mano bam kwa ka sensyar khadar ka ba khut mano bam kwa ban yo kita kinong yalam ki ba ki ba ims ni na kamta gari ba kejak ban re mano bam kwa ban ni khmat e jalla ki ni ki brio ki ba len yala di sisa na kamta ka daw ba jong kejak ban re ba jong kejalla ni sultan e kata re lada ni sedang pat pan pen ino nga kham ba nga bat phi kham sni mo phi ham nung yen poi te kamta nga kwa ba kani lingba kani ka khubor kanuan ra ye kejing khliap no ye kita kejing ye kadau kti bet kejing keno bat bangin ya tre lang namar ba marway la da piklan kat no pinum la ban tre marway kat no pinum la ban kentiu ke jaj ban re kumta ubriu dan upai ba dan pi ka politics kawan sisin sansnam la dangi kren ka MLA sisin sansnam ngilong MLA sisin sansnam ngilong MDC sisin sansnam ngilong MP lakut andenta ni ka service ke jong ki rang ba sinong ba ki dor ba sinong kalong 24/7 365 klem jing siu tulop klem jing ai onoriam nani kanu ka jing mentoy jong hinrei ngim sim lakan randin ngilaya chakmat bat ngila pendap ke kam kalami de kawai ko order bat ngatrai ko order ke ba mi hadin haji sisali kala ai bor ye ki darbar snong ban bu ikum command platform haji sya ko order ke ba mi menta ke sni ke ba mi menen kala ban ke do ko moy hinrei ka order ke bala rectify menta ke sni kala ai bor ki darbar snong ban penolong ru dekat command platform kram da permission ki we ring yen nom long kum ta aba phi kwa ban le hi ban ngila su thu na ka spirit jong ka maulai ta undor baro aba shwa bikin le e kan ka command platform da ka jing tu ka ba bhae ba ban kam light na ka jing pendik ya ki khun samla ki badan hapdeng ke examen la ya rai lang da kita ki nringut ki candidate ki bade ben khun hapo ka maulai constituency ban pelong ya kata ka common platform haman laki shinong bat layo ke jimenjur lang na wat na candidate jong ka sang PPP do henry ka balong ka basusi ka long ka kelano hadien henry hadu kataro ka maulai ta undar bar kam shim lakhang pat ban pelong jingelang da kan ko ka parti dala di shimen bat la don kishnong ro benelo bala pensngo hang ni nakaliang kamola ki bala dap ai jing bet ro ya u candidate jong ka VPP ban ya chakmat ban pelong ki jingelang haki shnong ki joki ni shong hang ni kum kirang ba jong ka shnong wala ngim dei hakarta ngila ban no ha jing mun jing berkat ngila tip kita ki jing keren bat nganum klong ya ka prum ka bala mong tip khamba te ka dei kata ka bangi kwa ban penkut no ka jing kan tho penong kena red penong kini kita kamtam ma ni tip khamba ka ko pakai ke basyai ka social media ki ki baro ki pai hapo ki kiti jong pi ni tip khamba ka service ka ba uni urang ba ula adap ai kum urang ba sunang tai kum ta ngam kwa banya khli kini tang ba hawat ni snurem lada kum ta ki jing kan tho ki don bat lada long ka bala ya tingkan no ya ka jing kan tho lani ka jing kawang kiti iwe andrai nga ong biang hapi ni hang ni ngem don kata ka yu bangin khang ye ke no ka political party ha baki kwa ban pelong ba la da kidon kisnong ki ban pelong ka common platform kalong welcome ki ban pelong ta ba la da ki don pat ki political party ki ban kwa ban participate ani ban yesim ban ta ka common platform ki pelong ro bat kata pat kan salong pat ha ka
long ka permission in ain re la da kidon pat ke jingkwa jong ki bangin ya sim bentalang da ki khat jong da bat nong pat kala ban long kham ban ya pelai por bat pi hakum kini ki por ngia be bon ki ma ikam den re la da ngila ban penting ta ki kumba onga maulai tahun ba hakum kini ki por ke exmen le kalong ba biang ken ka bay day ma bat pat ba ro uba nakanu jinga sya liang ula ban wan tu ban snow ban snap na baru ki kertong ki ban ai ka ya ka mo ban ai ka juban lak ki jong ki mo so pat ba bat ke ka mandi la ke jing kular ka jong kalong yo snow lang da baru bo persya bat boya sya ka bahas bun re la da kapor pat kam ka keyboard ki snong kemla ban le kum taro ki la ban long la ka jong bat kam don kan ka jing khang la ni ban khang lenti kum ba tho mo ka city ban tentu ban pha ban direct ki dar bar sunong baki di ban ai permission ngas ko kalong kam khulung kan kata namar ngila tre la kata pos nem kan notuliki election man ka por ngitip mo kilawan ra ki itinerary ki jong ki candidate ban ngila lapet to o kan ni jong ni parti teng ka ya kelas ngi ong em hak ni ka sngi te kala ta pila ban ya just not ka por kum tangi jule bat kum judan kan ka ban ong ban thut lani bandan ke jing bakla ban ong arteli parti ka ju ka por ni permission kum judan kum kata ka di ka systematic rekam ku jogi ka belong systematic bangim pen kelas what iki public meeting hakis no ki Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya